Kalau perlok ti don na pedeng jong pi na pedeng jong i mentala ki babat mobile phone Android mo mentala da ki snam kum ada dei kena samla nerang ba ne temen kemut ba mentala da ki snam la ne da ki post nam ki bat Android phone henry hadu menta ki misam perlatep ba kadon ki setting la ne ki trick ba kum no ban like ban sha hak la ne ban like na ki bat ru na ki kum ki ads ki bami wa ka screen teng kalong event ba bat ya ka internet ru ka bam ka ju ka por nang ta de sakwai ru ki la da don ki bru pamut ban le sneu kumut ba kinom la shu ken ban le sneu na mar ba kadon kan ka setting bat ka trick ba ngangan sahi kai menta te alengan pen EAP menta dengan let bet ka setting ngan wat ka setting jong ka mobile phone om de ki external setting la ne ki kino ki longkum ki third party apps ki ba phi let's say don ki ba pandon kam de ki third party apps ki ban block ki apps la ne ki ban like na ka jing sha track te henry hakani ko video ngan batai kumno ba phin le na kapo na po jong ka setting jong ka mobile phone jong phi hi te mentang wat ka setting ni la lap ka setting nang tangin ngin scroll chapo ban ngi i ka tu ba tha connection and sharing katu barok ki mobile phone ki don la dai ki Android la ne ki iPhone la ne ki kino ki mobile phone mut ki don ba je ka connection and sharing te mentangin klik hang tu bat ngin scroll chapo ndiat ban ngin i ka tu ba tha private DNS te klik hang tu nang ta phin i hang tu ki don lai tri ki option kawai kedai ka off nang ta kawai kedai automatic kawai kedai private DNS provider host name nang ta de pin klik ya ka tu ka batha ka option ka balai ka batha private DNS provider host name klik hang tu kumang la de klik hang tu te kumut ba hadin kan mi biang kawai na kawai biang chapo hadin ba phil adep klik ka tu kan mi biang kawai chapo nang ta klik biang hang tu nang ta pin tho dns@artsguards.com kum tu dns@artsguard.com nang ta hadin ba phil la de type ye tu kumut ba pin klik save kum tu te hadin ba phil de klik save hang tu kumut ba ki la da don kino ba kwa ban dusman la ne ki kwa ban track ka mobile phone jong phi kumut ba kinom la shu kan namar ba ka tu kala long private te tang kum tu publish ban plug